Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong hikai kontrak badon hapo secretary jong Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teacher Association negasngi kila penlong ya kejingsong syatngan maklembu por Hamadan Malki bandawa nak sorkar bakan tung biang yaki hakakam hikai habai kran bagi kato kani kinong hikai kila penpawe kejing ngausi bak sorkar kala wengno eki nakakam hikai kaba kila penlot daki pau snam kila kenduro ya ke sorkar bahkan perkhat lem namar makiru kidon yaki kon kikti bat kihab mensumar bat besa yaki Yang ni kum kinong hikai contractual government lower primary school yedon hagan ga jaka naga benta ban pelong ya gane ga jingsa tangan bat komta ibu ga jinggarpat ya ga sarkar kum ga kemi ga jongi akan mit yang ikum kikun kijongka namar hakapor bangim ngimot baka sarkar kan berat yang ikum kijabo bat kumta ngikum kinong hikai niwan hagan ga jaka ya kaban pelong ya kaneka hanggar strike naga daw kijing e jongi kum kinong hikai hoi ni kinong ni kum kinong hikai niladon lagaying gasam lagi pun gikti da sisa lada ka sarkar ka sube engin nakikam da engin saya lagi jong gikhoy namar idon gikun ibabun lembat gikun swet ibangi de iban happe kumtang ibu ngajeng kerpat ya ka sarkar lada ka ibit ya ka ban snyoba ban sapat yang ikum kinong hekai ha ka ban tre ha ka juk kam nadu meno kila pensenge ipi kum ban hikai kan riu tari udi sembah kimda ai order su yang hai deke ai thai ka daw penlong ya ka sorkar ban pensenge no ipi nakakam hikai kadau bangim pas ya kam tet sahisin ngina kaliang jong kinong hikai hangni ngidon hakani ke janmit ni penpau ya kata ke jing ngau diau ke jing ngau belang mensim jongi ya kani ke jing ino kontrak jong ka sarkar nila ai ko homework sa ka sarkar lang ba ki memorandum hendai ka sarkar ka klem le ai na ka benta jongi kinong yalam jongi kila dai bon ya kendu ya ki bedai pej ya kani ka kam jongi hendai ka sarkar kam patiau ai om ban si ngihab ban chim da kani ka sin jam ban mi ban penpau ila ka jong ka jing ngau syai beng ka jing sya le beng ha ka sarkar na ka benta jongi ka sarkar ka jing sisha ka dei ka balajit da ki paj ba bakan le ai na ka benta ki paj ba henrei ngi chiet ka sarkar bakan le ai na ka benta jongi henrei menta ka sarkar yang ngi kam le ai tingi dan hang ni ngi penpau ka jing ngau diau ka jing ngau pelau namar ba ka sarkar hi yang ngi kinong hikai kam khain ko ai ki ong ba kinong hikai kidai kita ki nation builders kinong hikai kidai kita kinong ai ke jingnang jing start ki bodan buram bunsin ki ong hikai bodan buram henrei hadu kan ni ka klimat ke pementa sa setengah ka ketin
baki nong hikai kilong ki badan burong kumbalong menta ni syong hangani nadu men sing nongkong dan menu balak ban pek ban yarap lam yangi kinong hikai kapau kalong kumba mangi kinong hikai gimdai kan kita ki bale ya ki kam ki babha ka sarkari hadu kan har kani ka kenti ka pementa ni singau ba kala pendan kam yangi tangkum ki disposal materials ki ngelaban ong ma after use throw it use and throw it kata kisdam kala ayangi ya ki kam mangentrai hendai hakani ka klimat ka pementapat kam perkhat ai na ka benta ka jing bha jangi kani ka jing le jang sarkar ka penduk jing kermen yangi sibun ka pendiau ka pen kuslai yangi haka jaka ka bangin ya cakmat bangin le iki bakam ha haka jaka ka bangin ai men sim shu ya ki wei bande iki babha hendai hakani klimat ka menta ka penduk men sim wat yangi kinung kai bat ngimla hiru banle ya ki babha kalong kumni kan kani ka jing penduk kam jong ka sarkar yangi kalong halol kanong dem jong ka jing thung yangi kum ki contractual teachers tetapi hakiwe ki department da katung kontrak makanaro adin katu ni puat ka sarkar ka perkhat iki ka regularize no ka puas jong ki ka penne ki hakikam hendai ka baryangi pada ki kinong hikai kala thung yangi haki por ki bala dep no ban sakri na ka benta ka baha kami jong ku kena school haki snong ba pher haki jaga ki ba cengai ba kinong kai kelik bantuar sakin nong kendong sakiriat kiram hendai hakani klimat ka pementa pada ka sarkar ka sube no kamdai tang nak kadau ke MTET ladai nak kadau jong ke MTET ngatrai kinong hikai kibadai ki contractual teachers kila deb ke MTET ngatrai kin yo de kakam hendai hadu menta kumba kapau hi kalong ba wat kitu kinong hikai kibadai ki kontrak kumangi kibala pendep ya ke MTET kim yo ya kani ke bos di base back kalong baik baka sarkari ka be ingi nak kadau bangi de ki contractual teachers di bun ki baong pada pilas ngutu hi am baka dai kontrak ha ngi ngutu baka dai kontrak tang baya ka kam ka bangin atrai pada ngi kwahi bangin bat agakti namar baka sarkar kabu kontrak ingi tang san phu kundai sngi lada kamut ban be te balai kam be patang syukut ka san phu kundai sngi hendai ka yai betang na kapor ka yai daki phusnam te haba ka yai kum ni daki phusnam ka career jong kinong hikai kala jot kala spoil mo iong menta unong hikai ula overage bat men sim ula itilut manaki tu ki puar botre tu ki caka dalai cakano kano ko ka kamro kwa shu namar balai ula sengu imja na kane ka kamba ka sarkar ka ai kensan pat kane ka sarkar ka kalamina ka i no benyangi klem jing pakhat klem jing isnai haka jing shisha ka sarkar ka dan ki khmat bakan pek ka deban pek kai ka dan ki skor bakan sngap ka deban sngap lem kai kan sngap ige jing uat jing diau jong pai jong babuan jong balang ndai hadu kan ni kan kenti ka benta talong pemban kumbak sarkar ka de ka matla bar ka baklut kam dan skor e na ka benta jong iki no kai ti ngis ngoba ngisa le ben hadu kata-kata ya kan ni ka jing le jong ka sarkar ti ngis ngusi bat hangni ngisang menta apa deng ke jing kriat apa deng ke jing thai apa deng ke jing thangan ngimban si bangi dawa ya ka jong ka hok ngi kwa ya kai jing bisyar hok jong ka sarkar bahkan rai bahkan bisa hana ke benta jengi kinong hikai ki bela trestam bat bila dudia met mensin hake jing sngau jong ngalilai ngasngo bonong ba I love teaching ndai shu tang I like teaching ngasngo ba ka jing hikai ka kam hikai na ke benta jong ha ngasngo ba ka dai ke jing khot ka bau blai khot ini bang long kita kinong hikai ndai kat bang ile baro skatang ngila le ha ngila persyang bantrai na ke benta ka jing mentoy jong ki kena ndai hadu kan iklimat ka benta pat ka penduk musim ini hadu ba ngim snunang syu ban perkhat ke ai ka bangi de ban le bat ka step ayu ka bangi de ban sim hendai ka tang ka jingkar pat jing menta ka long ba tu ka sarkar kan pek ki khmat kan snap ki skor na ka benta ka jing kam chingi kinong hikai sa sisin khnang ba ka kam chingi kan yang rasong bat babangi kinong hikai ngin la ban le ha nang ni sakman kum bangi lale ki puat bu mensua ngin nang le ha shu Kena senam pula. kan rusna kanungot berok kini ki bala sa 10 minit baro ai ki contractual teachers ta sarkar ka dan ni record ka kan nunggu ame khalaya ka dan ndai ngi bengi de kan kinong hikai ta la kumnu kum bangi le jingte baris kata ka dai kum bakhat as pang di ai ki dan kinong hikai te baro khat as pang te kan sube kam dai masuk mo disebut ada ke sarkar kam khot ya pi banyak keren
ke ipat ki step ki ba phi phin le nang ni sakman nak kalian cungi ngi ong baik ba lada ka sarkar kam khat ingi ban kran ngin syang suah kan ni kicaka ngin syang bayang ni ngi pan ngi ong ka indefinite strike mo kan ni bangi kwa anta ngi kwa ban syang bayang ni lada ka long kum no yang ngi ru kam khair namar ba ngi sabbe nakakam lada ngi lej makana syang ru ngi ngusi hi ngi ngudiau hi namar balai dengi poe hieng mun syang no ngi dan laki jong ki kun ngi dan laki jong ka hieng ka sam ban ban pai ban kni lada ngi la ban pendap hieng kawan tak kicing kicing kulmar sudah. Dari bandi ke basong haying kada syong hang niru kadai kalong kumju hi am ka ban pa jong